Sachisinpat nga ay kublay ya pibaro ki paralok parajor ki baju sngap ya kan nega cingkai ka bangiwan ra shapi nagapor shagapor ban ngai skemru bapindan kata kajing sngotu pagata kalong bangi im hadu kan nega si ngila ban ring ban penhiar man sim ngila ban yok ka bam ka bangi bam ka de kajing I ba kajing kerku ko jong ublay Patung in yang scam bang in ne baru try. Padahal kan kapor ka benta ka bang akwa banya benta pat pi kalong syapang ka wi ka benta bagata kalong syapang ka jingkermen. Bar ka bainong bau jisu kren hadin bau lami pat. Bat ka paya dei pha bar ka jing im ka jongi. Padahal kan kapor ngin pej bat nga. Na ka ba ngila ban syam na ka gospel jong yones lenong ka ba arpo dekot ka ba arpo kendai. Kating nga jong blay ko ogom ne. Ujisu yutu hau. Na pamilayo I yang ko Thomas melangay. Suk te kita ki bam syam lang yo I bat ki bangay penpan. Hang na yo I ka way kata ka jingkermen bagata ka bainong ka ba ujisu ukren. Kalong na kabenta kita ki bru wat lada kim pat yo I yo jisu. Wat lada kim pat yo I Henry Kidon kata kecingit hau. Barok napdeng jonga pa jong pi ki boyok sngow ni kecing kala sengin pat yu ji sumar khaman. Henry ngidon kata kecingit ka pas scam. Ba ulong blay ulong unong pen im jonga pa jong pi. Pa dena ta kadaw ngiyok ya kecing suk. Dena ta kadaw ngiyok ya kata kecing kermen. Barkani kecing suk kan long ya kita ki bangait yaw jisu. Walada kim yo I Henry ki ngai. Pakumta ka kecing sukan wan. Ladangin pen na ka Bible pareng haka jaka ka ba latho ya ka kentin suk latho ya ka blessed lane ka ba mod blakir khu. Bat ngi so to shai ba kita ki ba ngai hau jisu. Kita ki ba shani au wala da kim pat mat endre ki so to ban shani ban wa da khamat ka jong u. Kumta ka jing suk bat ka jing kerku ka jong play kan long ha ka jing im ka jong ki akan mau na ka tin ka jong play ka bang yu I syapang ka way ka kan thei ka pang mit snam ka yo sngow bau jisu ka syo sngow bau jisu de no pen khia Henry kata ka jing ngai jong ka kalong ka ba scam da ka ba kaba ka syuong ngan syuk kata ya germeng janju ngangai bangan yo kia kata ka jingat jong ka kalong ka pas kam kapat I kita ki kambak ka jong jisu Henry ka yo sngow ya kata ka jing long ka jong jisu bo jisu ulong tau no pen kia bat kum ta ka jingat ka lek wot ka briu ka bala jingai ka bari na ki briu Henry ha ka limmat ba ka tipo jisu wan cek ta jaka kum ta kala mare kala pet wot kumta kala kata ya garmeng janjong jisu kumta kala yo kia ka daw kolong baka jinget jongka kalong ka baskem kumta parlok ba ien wat ai bangin ngai yo jisu bangin ong tat onda bangin la yo kia ngin sangai yo jisu lane tat onda ngin la yo ya ka jingkurku ngin sangai yo jisu wat ai bangi perkat ban ong adau jisu umlek kamba ha ka jim jonga nganam ngai wat bangin long kumta kalong ka ba sisa ka kwa pa ong yepi wat ai ba kan kan long kumta namar kan kan wan ra ye ka jingdu jingkor khu na ka benta ka jing im ka jonga pa jong pi Henry ka benta ka bangi dei ban le ka long lada je kar ba je ngan ngai yo jisu lada khie ne yo khie ngan ngai yo jisu lada duk ne ruspa ngan sakri yo trai kata ka de ka do no jong ka ta ka jingai namar ka jinget ka thau ka kren ya ka ka bangim la ban yo I ngimpat pat mat ngimpat shem ngimpat yo I Henry nginget bahkan dia kumbalong kena school nadu ka sngi bas dang school u krekot u pulekot u treshitom barkumta bat uda pejmit bat uda pen krek ba ya kata ka jing pule ka jong u barkumta namar balai ba ka jinget jong u kalong ba un pas ba un poi syakmat barkumba u treshitom kumba u tau u ngai kumta ka bainong un yo yaw so ba pha kadon kami ngi ka jinget bala dangi treshitom mi kamot ngila ban yo ya kata ka ka bangi kwa komjuru kadon kam yang ai pi kolong bangin ngai bau jisu kata ka bangi pensitom ban duai ban syakri o trai ban lut ka po jungi ba kata ka jinga jungi hi kan wan ra ingi ya kata
ka jing pen khia ba ka jing ku jong blai ha ka jing im jong a jong phi paralok ba i kitu ki briu ki ba ong pala da ngam yo jing khia ngam yo ngam ngai la da ngam yo jing ku ngam ngai la da ngam yo i ka kamba ngam ngai kitu ki briu bun sin onda ublai ula le ki kamba balada ki ngai balada ki mat ya ka jing kimla pan yang ini kimla pan yang scam namar balai ka jing mo ki kalong bai tang ban yo ya ke ka jing kerku bat kim la ban sha wat ya ka jing ka berit hede nga kwa pan ong pi ha na ka por kat bang dak im ka perthai ngem la ban lait na ka jing hede ka we ka long bala dangi shani utrai upen job yang ya kita ka jing para bang ngai bai para lok bai yai ne ha utrai phai ki khmat jong pi sha utrai nga kwa pan ong pi de ki tu pat ki bang ngai bat ki ba pedang yo jisu wala da kim pat yo khiaru teng teng hap deng ka jing shem jing le jong ki dan hap deng ka jing pang stom hande ki ngai bai hau jisu dan hap deng jong pi ki dan hap deng ka jing kerdu kata ka jing shem jing jong ki hande ki ngai ki shani ha utrai ki wa de ka khmat ka jong blai bat kum ju ki shani bat ki ngai de ka don paro kumta ka baning kong namar ba kata ka jingai ka bajong ki ka scam bat ba ki yai ne utrai ka baning kong kin yo kalong ka jing suk na utrai ka jing suk na utrai un ai ki namar ba ki yai ne pat u bar kum ju ru ka jingker khu utrai kan long haki bada kin wan ba kum ju bala da wan kanu ka jing ka jing jong ki yeng scam ki yai ne namar ki la rai ban ngai ban yai ne la da je ka da je ban yang scam ha utrai jisu nak ta da para lok bai tu ngin ngai da ka donon paro wat ong bangin ngai on ai lai ka kamba la ne ka jing ji jing sem jongi henry wala je ka ba je ne ngai maru jisu ong suk kita ke ngai wala ke pa jo ka wei pat ka ba khamma ka ba kwa banya benta bat phi ha ka por ka long don ki kat tu kat ne ki priu ha ka jing jong ki long wala da ublei ula le ki kamba ublei ula kerku yaki ublei ula pen khia yaki henry ki le klet kumba kim yo ki le kumbam banai ha ka jing jong ki don nap jong ki kila duai utrai pen khia yaki para bo trai pen khia ki ong bala trai la da men pen khia yanga ya ka jing pang ngan shakri ya me ngan yai bat me ngan im bat me don ju ki bru ke batu try ai ka kam ai ya ka kam ka jam yang kerku ya ka business jonga penroy ka business jonga pan man phai ka rep ka riang jonga try kerku ka jingri jing dup jonga try ya lamil ti yang khnang bangan la ban shakri ya me klam ai daw khnang bangan yo ya ka jing khia khnang bangan ai ru sha ka kam jong me khnang bangan yo bangan le jing seng ban le ban shakri ya me klem da ai daw bun ki balong kumta hande ka basko si ka long on da ba ble pen khia ula ai ka kam ka jam ula ker khu ki ula ai ka business apan roy ka business jong ki la pan man bha ha ka rep ka riang jong ki ula ker khu ba la pan roy ka jing ri jing dup jong ki kat to kat ne por shisha hadin bala yo ya ta kacing kwa ba kacinon kam jong ki gisang shisha man shakri met man sim ya ka kerteng jong utrai gisang man shakri utrai henry ka basngo si kalong hadin kumba kato kat ne benai hadin shisnem hadin kato kat ne snem gisang ban klet no ya ke boble le phai kacing jong ki gisang ban ai daw ban shakri utrai o babun kam o ka jing tre jonga ka ba ngatre kalong ka ba khia palat bakum ta kisang ban ai daw ban le jing seng ha kasi sonde kisang ban o ngan thia no shwa menta kasi sonde ngala thai palat o ngan le jing seng no tang shi sin bakum ta ter ke ai daw ban om le tang kata kisang saban shina program ban le kai ha kasi ublei kisang ban klet no ya ke jing kular ba kilo kular ban ublei kila kular ha baki kular ke ong ladangan yok hi ladangan men kerku ladangan ai ke kam ladangan pat man phai ke jing tre jonga kan shakri me men man sim henry ya kata bar kila klet lot ke jing kular jong ki pat ka ai ke belaji hadin baki mat ke jing ki sedang saban keno yo blai o namar bangam shakri yo blai o banga ajngai na blai kum tangan samat ya kane ke jing ki sedang keno yo blai Andre haka de kapor ka ka banga kwa panya thu ipi haka de kapor ka long ka tin ka jong ble ka thu ingi na Jacob anong ban kong de khat bakhan riu khat nyo kong kom ne to wat bakala no phi ko para bangai ba i jonga ka jing ai ba bha baro bat ka ba
bar ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka ba wan hier na ukpa ki jing shai bat uba omdan ka jing kala shu lemne ka serngeu ka ba shat da ka jing kala hang na yu ingi so thu shai batang ka ba pha su da ka ba wan na ublei baru blei u ai ka jing ai ka ba janai hapreng ka jing im ka jonga jong phi henry ka de mangi hi ki ba le palat ki ba le tamput ya ke eba bleu ula le ula ai na ka ta jong a jong ping le seng la ban ai pi ka nuk sam u bleu la ai ka er bat ka mariang ka ba khoi hen rengi ki breu ki pentingit da ka jing bun ki ta ki jing shna ki karkhana na tangi pom ki ding ki si na tangi bread pathare ki jabo jaban kum ta hadin ngi hi ki ma da ka jing ki jing kiu jong jing khoi haga perthai nata ki jing kan re jong jing pang jing shitam nata ki jing kan re ki jing kerdu hawa bun ki jaka ka daw kolong de nomar bangi hi ngi le hi oblo la ai la shna ka ka ba khoi ki ding ki si ki ba pengat ki ban yarap ba kum ta kal air ka atmosphere ka ba khoi han re ubru hi uban le jakata par kum ta ngim la ban keno ya oblen de ka jing le jong ubru hi dan par ki jing pang ki jing le hakam met pada kaman sim ki ba ki ne ki bor baman ba ki ne ki jing le ka jing mo chaper khat ki ba sha ban ben ha ka bor jo ka jing dum ki bor jo ki suj ka daw kolong namar bangim don shu ka jing ka now play ngila mi no naga ta ka jing da ka jong play tu tip ya ka ne ka way ba hai ba breu usdang ban jingai no na blai ha ba breu usdang ban jingai no na ka jing don kat ka jong blai u soitan u shim ka bu yaki u soitan u kani yaki kum ta ka wan ka jinge ka wan ka jing pang ka jing sha te jim mut khat ka jing le ba kum ta ki jing ji ki ba sniu na mar ba ki jingai na blai la ngin pet na ka ban kong petros ka nong basan ko ba pra ka ong yingi to pin le adgar to pin sharai na ba uta unong yele jong pi ba soitan kum using ba karhu u ya keleng u dawat khnang ya no nuru ba un yo ngut teli ka tinga jong blai ka kan shai ba soitan una ya saudong upai ya no ubaduna ya no ba jingai na blai uno ba jingai na ka jing ka jong blai namar kita ki bru ki badan na ka jing dor ka jong blai u soitan unumla ban le don bor ya ka jing jong ki ande kita par ki ba jingai na ka jing dor ka jong blai ki sedang ban sange ban syakriyo blai ki sedang ban aida ban syakriyo blai ki sedang ban le hala ka jong gamon kum tau soitan ka eba le kalong ukerhu uyat keleng war khnang bat lada uyolat ungoi teli ong tinga jong blai de usoitan open jot open kluma di kita ki benjai na blai de blai kan ai pi ka we ki nuksa ki khun siar ki badan hapo ka thap deng par ka snare jong ka kami kila ban light na kata ka jingkriat na uslap ban ki mrat ki persiang ban bam ki namar ka kami siar kala da ya dai ki par ka sumar ki hande da kita ki khun siar pat ki le tam hi kimi na ka thap neng kimi na ta ka jing da jong ka kami ki stang ban le jai na la ka ta ka kami siar ka e ka ban je ki la ban ha ba ka ki la ban sha ba ma ki mrat namar ban le ba ki la jingai na la ka kami kumta omdon unong ya dashu yaki kum juru haga baya dai ban ngi haga jim jongi kum ki bru ha bangi la jingai na ublai omdon shu ki baya dai ngi kum tau setan ule kat ba umon ulute upenjot bar penyap de tak tinga jong blai ka yitu shu ngi ong ba nau yo ne selam ba shpau khat ba shpau ko ong unong tu umwan hande tang ba unyo tu bat ba unyo penyap bat ba unyo penjot de hande ba so tanat kalong ba jisu wan ya ka ban ai ka jing im ba de kata ka jing yo kerhai ha ka jing im ko jongi ken mau ya kena ka we u soitan u wada u pet sor u pet nari na jingai bala da u no bro ba syakri u blai la da u jingai no nak ta ka jing rokat jong blai un ngoteli un penjot un lute ban peniap lute ta ka daw par lo ba e ngakwa ban ong pi kena ka we ka tin ka jong blai ka bang ngakwa ban bentak hap deng jo pi kena ka por ka long ya kata ka jingkermen ka bat kata ka bainong bau trai jisu ula ai hanga pada pi ya ka bau ong wala dang ngimpat yo i hende ka don kami ngi ban ngai yo namar ka jingsuk ka bangin yo ya kita ki bang ngai hau kalong bat kata ka jingker ku kan wan ha ka jing im jonga jong pi parlok ba i u blai u badap da ka jing in naga taka daw wala dang impat mat wala dang idan apdeng gajing shem gajing gajing jongi hendangin gaj scam ngait ha utrai shani ha utrai pinyo ige kamba jom ble namala da pingait ka ban kong pinyo ya gajing suk ba ble un ip pat om ta gajing suk ba ka jingger khur kan one boot na din jong pi ba kum ta ka jingida ka jong ble ru kan long ha pi yang scam pat utrai kuma pila ngait na do pasdang yai ne scam ha do bakon namar tang kita ki ba yai ne do bakon kin yo la yem namar ble u khot yang nga ba de pi
bangin pai ki khamat shau bangin shania yau bangin empet chadiang shamon Henry la de je kat baje ngan shania yau trai ngan ngai yau trai ya kita kan ki boblei u kwa ban le ki kamba ki ba ai tilun te to blen kor khu yi phi lang ba kan ji kai ka balang kon ngan duai na ka ban ta chong pi atra ji su blei ba koror ngawana khamat jong me na ka ban ta ki ne baro ki ba sngap ba cha ko de ka tin ko jong me a blei ai ba ka ka jinga jong ki try kan yang scam pat me wala da kim pat yu i wala kim pat man Henry to kin ai bakin ngata ka jingat bas scam badha bakin ngai ya me try men yo I kin pen I ki ka kamba ka jom men try na men ai ki ka jing suk bakin jingker khu jom kan long halo jong ki try blay ya lam ya ki try jisu ba kodor par ngai scam ru kam ju try ki brum ki bala kular ya me try ki bo ong try on me la ker khu ya ki kin le pha ya me ki la ong ya me try jo sebla di je kat ba je kin shakri me bat blay men ai bor ki bakin jeng scam bat me ba soitan yo banute yo bantu naga jing em jong ki Henry kin yang scam ha kan nong rim jong ka jinget baki la ngai tra ji su ba ka ai bo re ki yang bakin yang yai ne ha do ba kot ka jing em jong ki ngi snow thu shai wala ka jing pichoi ki wan Henry tra ngi don kam ya ka jong kat ka jong me don kam ya ka bor play ka jong me ker khu ya ba ro ki bas ngap cha kon ya ka tin ko jong me na ba ngadwai ngapan kar teng jong chi sa Nazaret amen but amen